Uba Renington El Tongkhar MLA ka Maukarwat constituency mentaka sengi ka khatlai tarik unok pra haringkat kejinya dan lang uba ai lauren yang BDO ka CNRD block Maukarwat kilayok ban plipat ba ya ka we ka jaka jongok kai perthei ka ba itenat ka belatip kum ka Urnar viewpoint ka badan hasnong Maurap Southwest Khasi Hills district ya kani ka Urnar viewpoint national ling ba ka scheme Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act jong usnam arja arphaulai hakamang tingka ka ba khandai laptam bala pentre da ke VEC Maurap bat kum juru na ka scheme CMSDF hakamang tingka ka ba arlak sanpho hajar tingka ya kani ka Urna viewpoint la penyat da ka Sharailang Tourism Cooperative Society Ltd Maurap Southwest Khasi Hills district uba Renington El Tongkhar habakran hagani ka sngi ula penpawai ka jing sngongu iki pat ba jong kani ka shnong bagi don ka mensiem ban trelang ban kentiu hakikam jong okai perthei da ka ba ulaya wer gi nong jong okai perthei na kaleng kari khasi bat kum juru ya ki banabar ka jala banwan sakhihi dala ki jongki khmat banwan pet ya shibun ki jaka jongok kai perthei ki ba itenat tam ki badan habo ka Southwest Khasi Hills district hagani ka sngi le don ringkat lang nadu ki rang ba shnong ki pat ba jong ka than ba la penshit penshangan shu ling ba da ka jingruai na uba amnes changdiar nan yo ban khap yo ne ruban khap kai Nisco don bok haka bagi yok baniang haka dega si komenta bagi yo I ya ka jingjok jong ka persang ka barut ya ka bagi layo on persang ha tidak isnam ke baladak hausnam khat khandai hausnam arajar khat khandai arpau ni layo mon pet hang ne ka dega klau haka ba charman ni organization man kong rega layo berwan kesin ka bar namar wan pet nang kong do karang de dang ka klau padon ni hang ne haka bagi yo banjingo katai kawa nang ne ka bagi yo I ni la sia kiu kiding bagi yo I ya katai ki tenap jong ka ksat hangtai hadin katang le hiar sta chapo hadu bagi la poi hadu ontai po hi bagi yo I ki tenap jong katai kawa haka bagi la hiar hang tu ga ksat hangtai bagi la hiar kham sharum ro ile I ki tenap jong ka kalau pelong nga ban sim bagi ko jimut bangin persan ban sedang ban le na tangan ka viewpoint hang ne ban yo ban snai kena ke point na kalong haka ji sedang kabaret haka bageliyo ban penkdeu nanti na ka skim jo chief minister haka bageliyo ban pihak kendet haka proposal juga kom MLA ban yo ban bo arlak sisteng ban yo ban snai kena ke point kindon bon ki jaka ka batum kini haka bakin yo ban wan jo kai partai bar kena ke jaka jugi kalong ka baponam ngak me nanti ban ke jikarnan masih sen kasngi kibabon ba kisamla jungi kiriya yo kam kiriya yo jam lengba na ka tourism kiriya yo kam yo jam haka kiriya tre ki hotel kiriya tre ki homestay kiriya tre hakine ki tourist spot hakine ki viewpoint haka ba kiriya kan long kala ai kam jam ki khon samla jungi na khon ngoe ki tre lang yo ke jat benreu yo ki samla yo ke garong ka than ki samla ka ri shong maura haka ba philong ka snong ka badon bo ngalor jo kaji non kane yin persang malit pet segini kuwai ka Urnar Falls bar kane kisnong yo pi kane hasan tarpa haka ba kinong jo kai bertei kirwana kane kisnong yo pi ban pet kaji itanap jo ki loho ba tang ban supet nang tai na jong lum ban phai ban pet kaji thanyong nam hadok kadno kaji itanap ngawan mene ban let hantai halum jitep ban kyo kali hadok hantai halum jitep kadang nang yat nang to ngayat kali ban pet ya kaji itanap jo kane kamar yang baro kuwai